play baro hakani ka video ngin pen EP ki jingte badan kam ki bade bat bam day ban le haba penlong ki jingelang hasnong halor ka jing arta ten ya ka jing ai tika kani ka video ka thumu na ka binta ki nong trei bhakmat ki doctors BDO pat ki we ki he sarkar ki balet shakishnong ban pin ko ngo ya ki breu ban ai tika tongin yastang Ngidon hang ni banya thu ya phi shapang ka jingdon kam ka tika kalong shisha ka badon kam ba phi baro pin ai tika kloi namar ka tika ka de ka jingya da babhatam persha ya u covid la jupen bet kumne ki kamra haba ki he sarkar ki let shakishnong ki he sarkar ki dan harinsan lani hadin mit but ki nong shang shnong ki shang lan but phai khmat shaki kumba long ki khna school ha kamra class kane ka long ka rukom shong kat kum ka kirdan kane kam ya hap but pen long ya ki jingya pheliu jing mut ne pan wanra ka jing shanya menta pet ya kane ka rukom shong philap ni thu yanga ke ka jing so khya jong phi halor ka tika nga khuslai shapang ki jing shitom na ka tika hakane ka rukom shong ki breu ki shong ha ki ken hon ret tang kum basan ngut ka we ka ken hon ka long kum ka lingbiar kane ka weng ka jing sngo kerdan bat ka kham pen suk ki breu pen sngo jan bat ki he namar badan tang khndiat ngun ki breu ki kham sngo suk panya kren hi kam shimet kum ka jing sngo teng ne ka jing kali halor ka tika ka kham pen suk banyo ya ka jing ya kren ka ba kham shai Kajingya kren kade ban long arliang kajingya kren kam long ka bajab la datang we ubriu ukren Ngidon hang ni banya thu ya phi shapang ka jingdon kam jong katika kalong ka badon kam ba baro na phi phin ai tika kloi namar katika kadei ka lat jingyada kabakhlan tam persha yu covid ki coronavirus ki don ki kinja banap latip kum ki s protein phio yu coronavirus namar pendan kam ya kinja banap panrum shakamet ki scientist ki pendan kam ya kani gadur ban shna ya ki dawai ki bayasrem yu virus ki dawai tika kimdei ki ba mensau hinrei la shna pen wandur bat yasrem yu virus uhe sarkar upindon kam daki kintin ki ba ban smutho babon ki breu ki num smutho nolor kata ukren hi marwe haka jaka ba ukren bon ktin kan kham men toy la da ukli jingkli bat sha skor pet yakane kanuksa ki dawai tika ki long ki badan kam banya daya phi na covid hato don na pedeng jong phi ki batip kumno ki dawai tika ki trikam manu to ap an batai phi pitip kumno lada phiyo bayang khli pisngo shitam kindiat sngi bat hadin kata pisngo shat phila panam don kam di dawai hiru balik kalong gumta namar ka met jonga ka khlan hoi to umdei tang namar baka khlan kadei namar ka met jong phi ka ithu ya ki phnyat jong kata ka jingpang pat kumta kala banya le persha hinrei ya u coronavirus kane kade ka jingpang thmai kumta ka met kam nang kumnu banya le persha jayu haba kumta ngin sa shitom sa hoi kata kadei lada phiyo kadawai kabayadei phila ban khia hinrei kiwei ki briu kinang shitam jur bat kala ban lam shakajingyap kadawai tika kayarap ya phi da kabahikai ya kamet jong phi kumno ban ithu ya ki phnyat jingpang covid khnang makala ban ya le persha ya ki
Minta uhe sorkar ulak keli bon ki jingkeli but ai benta ya ka kinhon ha ka jingya kren. Namar baki ashim benta kaya rap ya ki ban kampen let jingmut. Uhe sorkar upendon kamru daki ktin ki basuk ban sngot ho. But ulak pa ihipat ba ban kin batay kelaya u. Kanyam ne ki wei ki jenget teng ki khangla di ki priyo ban ai tika. Kanya kala ban penchitom jengmut hindre de barabor ban burom ya ka jenget jong ki wei. Balay ti pimpat ai tika. Nganget bo ublay un sumar yangi. Ngidey ban syanya ha ublay, bat ke banja, kanja. Pioi kumno ki brio ki don ka jenget ka babakla. Pimdei ban nget akum gini ki jenget biet. Hang ne uhe sorkar ukren ben ya ka jenget ki priyo ka bala ban penlong ya ki ban sngot ngai bat ban nom snap ya ka bu ukren. Ka jingkren ben ya ki jenget ki priyo kamlong ka babha bat kamla ban te ya ka jing shanya. Minta pet kumnola ban penbha ya ka ne ka jing ya kren. Nganget bo ublay un sumar yangi. Ngidey ban syanya ha ublay, bat ke banja, kanja. Toh, gitu yang pilangnya mayu. Ngalong kristan. Kam don ka jingnya tingku apa deng ka jinget ha ublay, bat ka jinget ha kasayan. Ublay ula ya ki saintis kasap bat ka jing start ban shna ya ki dawai tika, kenang makin yarap ya ki beriu. Kidai ki ju ki atiar ki bayarap yangi banjab iki babun ki jingpang kum ka polio bat niangkar. Bat mentangi don kam ban wan ra lang ya ka jinget jongi bat ka sayan banjab ya uni uknyang jingpang bat yada ki bait bat hon jongi. Hang ne uhe sorkar tang bo burom ya ka jinget nyam jong ki priyo henry upen rong ru haki ya ka jing perkhat ke bakin le ban ya dai la de. Ki pikir ru ban nom pen pai sha ka jing ya tai nya sha phangkan nyam persha ya ka sayan. Henry ki rap ya ki priyo ban sngot ho kum no kan nyam bat ka sayan ki la ban ya threilang. Yang kito ki bampat ai tika. Ya thu ka kerteng jong phi, bat ya thu balai pimpat ai tika. Yang gitu ki bampat ai tika. Phi. Kai kerteng jong phi. Ngakerteng pitaling do. Kerenjam. Pitaling do. Balai pimpat ai tika. Wajukhat iki priyo bat penle ran yaki. Kane kan penling penle ran bat pendo jingshan ya phi unong ai kubor bat ka kubor jang phi halor ki dawai tika. Henry pen iya ka jingburom bat ai la di ka jingsno shimet jang ki priyo. Pet ya kane ka nuksa. Toh, ngasyuk kuat tip. Kat nungut nang ni, bampat dep ai tika. Manu-manu? Toh mapi ba. Toong, balai pempat ai tika. Ngayo sngo bekidon ki jingkta na ketika. Oh, hoi. Teng-teng kidon ki jingkta. Kumalong kiwe-kiwe ki dawai. Henry, kini ki long tang sipor, bat kimlong ki bapin shitom. Bun ki briulei kim sngo jingpangi hiru. Hakawai kaliang pat, kajing shitom na ukowit, kalong ka bajur bha, bat kani slam. Pen nile iki priyo kumbap hile iki paramarjan badon buram.
Da ka bapurom bat penbet iki jing snow shimet tang hapdeng ka hon beren ha ka ba ki brio ken kam snow shngan ben pen pau ya la ki jing shap ding bat jing snow kya. Baro ngidei ban ai tika lem kumta bun ki brio ki nyok pang haka ju kapor hadu ba dan jaka shu haka hospital haba kumta kumno pinyo kila jing sumargen Kat ba kani ka de ka daw ba kong san ban ai tika kala ban num da de e ka mat ka ba ki ne ki brio ki kham per khan Pidon kam ning kong ban sngo tho ya ka e ba ki kham per khat khanang ban tep kumno katika kala ban khta ya ka jing im jang ki bat kumno ban pen khi jing mut ya ki ban ai tika u coronavirus ula pendu bun ki e ya jing im ka jongi ka jing kali ka jonga ya phi menta kalong kumno u coronavirus ula khta e ka jing im ka jong phi Kala pindo lat ye khon janga ban net school. kalong ka bas ngau si baki khun jongi kila du school namar jong ka jing khang dam ladangi kwa ban laj na ka jing khang dam ngidon kam ban penduna ya ka jing don ki bapang covid hasnang jongi ngila ban le ya kata tang da ka ba ai tika u covid usapriang da ka ba suk aki brio ki bampat ai tika bat ulong ba shirkei na ka benta ki brio bampat ai tika kat babun ki brio ki empat tika ki skul jongi kinyai khang kerdap Menta pa pisngo tho ka e ba ini i brio i kham per khat pila ban pen ya so ya ka jing ai tika bat ka jing im ba shimet jing i Kublai shibon bapila pet ya kani ka video halor ki e ki bapi day bat bam day ban le kanang ba ka jingi kren bat ki nong sham shnong kan long ka ba say so halor ka jing don kam ban ai tika ni tip ba kini ki jingi kren kim long ki ba suk bat ni sngongo ki jing tre shitom ki ba iwe pa iwe pila le ban pin lat im ya ka min sim ni kerman ba kini ki jing hikai kin pin suk ya ka jing tre kam Bat ru snobha ai jing tip iki but hikai jong pi bat ki jing ai jing mut kumno ban ni we ki brio ban ai tika pila ban pha iki jing ai jing mut ne jing kali ha ka email ka bala pin e ha po ngakit bok ba pin le pha hi kam jong pi kham tam e snobha sumar pha yala de